Ngin ïaroh bad pyndon burom man la ka por ïa ka sakramen bakhuid tam ka duwan ba long Blei. Ngin ïaroh bad pyndon burom man la ka por ïa ka sakramen bakhuid tam ka duwan ba long Blei. Ngin ïaroh bad pyndon burom man la ka por ïa ka sakramen bakhuid tam ka duwan ba long Blei. Ka burom ha u Kpa bad ha u Khun bad u Mynsiem Bakhuid, kumba kan long ha kaba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ha ka kyrteng u Kpa bad u Khun bad u Mynsiem Bakhuid. Amen. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingpam jong ngi kaba ha la ka sngi. Bad to map ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba la sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to palat ïa ngi na kaba sniew. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohpop jong pha u Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Nga ngeit ha U Blei U Kpa badonbor baroh, Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, uba la shah lehbeiñ hapoh Pontius Pilatus, la syrphna ïa u, u la ïap bad la tep ïa u, u la her sha ki païap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na ki païap. U la kiew sha bneng, u shong sha kamon U Blei U Kpa badonbor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa ki baim bad ïa ki païap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh bad ha ka jingim bymjukut. Amen. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei U Khun ba ïeit jong me, U Trai jong ngi, Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei u Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei u Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei u Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ka Litany jong ka jingisynei jingblei. Ko jingisynei jingblei kaba kyrsoi na ka shadem U Kpa bymjukut, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko jingisynei jingblei ka burom bakhraw tam, ngi ïaroh ïa ka jingkhraw jong me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingmaïa bym lah shemphang, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka umpohliew ba kyrsoi na ka jingmaïa jong ka Trinity bakhuid, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba ym lah ban shemphang da ki briew ne da ki angel, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba mih ka jingim bad ka jingkmen, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kham kor ban ïa ka bneng, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka tyllong ki kam phylla bad ki jingphylla baroh, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kynthup ïa ka pyrthei baroh kawei, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba wan hiar sha ka pyrthei ha ka ktur ka ktien ba la wan long doh, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba mih na ka diengmong ka dohnud U Jisu, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don hapoh ka dohnud U Jisu ba dap jingisynei khamtam ïa ki nongpop, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don ha ka Eukharist bakhuid, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha kaba seng ïa ka Balang bakhuid, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha ka baptisma bakhuid, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba pynmang hok ïa ngi, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba synrang ïa ka jingim jong ngi, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba kynthup ïa ngi khamtam ha tmier ka jingïap, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba ai ïa ngi ka jingim ban neh junom, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don ryngkat bad ngi ha man ki bynta ka jingim jong ngi, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba ïada ïa ngi na ka ding dujok, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka atiar ka jingkylla kaba mut ki nongpop ba eh dohnud, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jinglyngngoh ki angel bad ka jingbym shemphang ki riewkhuid, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingbym lah shemphang ïa ki jingmaïa U Blei, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba sei ïa ngi na ki jingjynjar baroh, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka tyllong ka jingsuk bad ka jingkmen jong ngi, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba khot ïa ngi na ka jingsuda sha ka jingim bashisha, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kynthup ïa baroh ki mati jong u, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ko pansngiat jong baroh ki jingthaw U Blei, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha kaba baroh ngi ïoh jingisynei, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ko jingthngiat bathiang ïa ki doh kiba lynga mynsiem, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingkyrmen ki doh kiba ju jingkyrmen, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingjahthait ki doh kiba shem jynjar, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ko jingpyllait na ki khlam, nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba duh na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi, nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba duh na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi, nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba duh na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi, nga shaniah ha me. Loving Eucharistic Jesus, believing and trusting in the mighty anointing of your holy word, Psalm 107, verse 20. He sent out his word and healed them and delivers them from all destruction. Lord Jesus, we surrender to you all the people, those who are suffering with different types of sicknesses, varieties of sicknesses, unable to diagnose by the sister, by the doctors, and all those who are suffering with cancer, incurable diseases. Lord Jesus, heal and touch them at this moment. Cleanse them with your precious blood. Wash them with your precious blood. Extend your healing hands upon them. Lord Jesus, let your mighty anointing healing flow on everyone at this moment from this blessed sacrament. Bless all the people, those who are in the bondage of unforgiveness. Give them, Lord, the grace of forgiveness. Lord Jesus, we also ask your blessings upon the broken families. Lord Jesus, bless them, unite them together with the cord of your love. Bless all the childless couples. Bless all those who are looking for the job. Bless all the weak students, those who are unable to study, those who are unable to concentrate. Bless all the drunkards and the drug addicts. Bless all the youths, the children. and the parents. Lord Jesus, bless each and everyone. Shower your blessings upon everyone at this moment. Rain down your peace and joy upon all those who are suffering with different types of sorrows, suffering with distress, sufferings with mental illness, spiritual sicknesses. Bless everyone, Lord, and anoint with your Holy Spirit. Let your Holy Spirit flow upon everyone. Lord Jesus, bless each and every one. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, Lord Jesus, bless all the benefactors of the Holy Redeemer Renewal Center, all those who are helping the retreat center in different ways. Bless them, Lord Jesus. Bless them abundantly with all the graces that they are in need of. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 Lord, they show you. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, Lord Jesus, bless all those who are attending this live streaming at this moment, all those who are attending at this moment, this job, divine mercy. Bless them, Lord Jesus. Flow your mercy upon every one of them, Lord, at this moment, with the desires, with all their desires, with all their longingness to receive your healing, to receive your blessings. Bless them at this moment, Lord, from the power of this blessed sacrament. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 Lord, and I show you. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 Lord, and I show you. Hallelujah, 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 hallelujah. Kyrkhu ïa ngi, kyrkhu Trai. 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 Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist junom la junom. Amen.